chính sai cả đây cả miệng cả rong cả stam trong na cả chính pin coi cả chính bang u đây tăng mà pi u bang aqua panta ngam chu tip bakala pan mu chipon kata cả chính chiang ngam snow tour namar ngam patulong u ba he kum de putyanga ling ba cả chính dum ngan ya lam ya pi ban yai lai ya ki satellite jongi ula ban yo hi ya ka berthai ka ba ula wan rasha cả chính nghiêm kum ta iet yang a kum ba pi iet yang a kum ba pi iet chính iet yang a kum ba pi le yang a kum ba pi le yang a kum ba pi le kay ka ba pi dang up ka ching do no ha ka ching ja no hat tu trong ka para day ka wei ka in shi ka sniah do ka day ka gre ba quit ka bang a day ban wat tang ma pi u bala ban pin me ding ya ka do no jong nga ka din hoi na ai la ya pi ban bu ya ka ching stat na mar ngam pe khat pe ka khia jong nga ka ye so dong ngam la ban yo hi shai shu kai ka ba pi dang up yang a kum ba pi yang a kum ba pi ching yang a kum ba pi le ta yang a kum ba pi le ta kai ka ba pi dang up yang a kum ba pi yang a kum ba pi ching yang a kum ba pi le ta yang a kum ba pi le ta yang a kum ba pi le kai ka ba pi dang up yang a kum ba pi tin ja no hat tu trong ka para day ka wei ka in shi ka sniah do ka day ka gre ba quit ka bang a day ban wat tang ma pi u bala ban pin ne ding ya ka do no chong nga ka tin mai la ya pi ban do ya ka ching stat na mang yang ngam per khat pe ka khia chong nga ka ye so do ngam la ban yo hi shai shu te ka ba pi dang up yang a kum ba pi